What can I go Jesus no Sniao ka yam jonga Ha ma mirang khot yaki we What can I Jesus, Jesus, theo ca yam jonga, ha ba mirang khot yaki we, wat kencayanga. Jangan wan syaket jingis ne Jings nhau hun ban shem Ha ba dem ha ka jings nghèo si Jing et lot ben skem Yaki we wat kencayanga ngam don hoku try mandawa tamba bila sha ya ka donun sniu da jingidora Jesus Jesus sngau ka yam jonga ha ba mirang khot yaki we wat kencayanga meu chân rai jing suk jing ban ka jing suk ja